Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamenta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ki arngot ki samla ka Khasi Students Union ki badai na Maulong Union ka bahab hapo ka jingpet ka KSU South Khasi Hills District kila mi no nakbasyong along Shillong District Jail hakamit santrik ujilio ajar punrio lengba ka jamin. Kini ki arngot ki samla Lodestar Club baru samla damewan bah Shulai yaki balakam ki khindiat sngi baladam na ka jingdan ka ejhar persya yaki ka bakdaw ba ki day na padang ki badang kti hakabalik ktakti ki nong tray barjala hakawai ka cakasa nawan congokai ke badang shna halait kansau lapiang buram gini ki arngot da ki nongelam na KSU South Khasi Hills District hak jingelam musamla Reebok Star Dingdo President nalor ki khon hak jing sunan lang ki nongelam bad khot na Central Executive Council. Thì habis dengan kontak sini nak liang juni keseng lawan serangnya dekat agak tidak jamin kontak sini. Thì nak liang juni keseng hasil berai kit bukit yang kong lembut tahu. Agak ada dekat ini kena agak ngin syakri nak kita kari baca beliau. Kamtam ini arngot samla dami samla lodes agak lasyong yang di hagade ka klipmat kedung lak balong ka ba jingai na kalinggi kasem wala kadai bunah nyusni amde ka kam ko besok ka ba ban syakri ka ragdiri ka bereu ha ka jukor ba ka jing terha ka ba kinjingai na kasem ka jing khublai ru kini ka ha ka ba kilong ki kini ki ba IMC bachelor na duk sni ka blalep ki juong hiangi kilong yalam jong kedekhat yo kim lei ba ki dami nang nei syakmat ru in perslur ki kon ba kinang duki ba kinang slur ka mesim hakaba kinya chikmat na mata ki jing jogari ba ja bedrem la kha shai ki thon jogi dap shenrang hakaba ki kloi benlen na di na kamata gari ba ja bedrem khamnyar la dengin nyau tang bangin yo ik samla ki bamenta kin syong ya ka along ka ba ban perkhat na kamata ba bun balang bar khamban sen hi ha ka jok ka bamenta ki bun ki bre ki ba perkhat tangai ka maladi ngis no ban ai ka kit bok kit wiang sikat dai ya gini ki arngut ki samaru bu blai terakan rat hin IAP ka met ka basyai ka baklan kumju ru be pinya beng kali kawan bat nang nei syakmat ru kanang dei ka jing sedang kani ka jing syong along ka jongi yimla bantip akan uk sngi ka ba in poi biang ha kani ka ju ka bangi ju ong kata ka ying ka ba ki penprang ka jing long chenrang ka breu tengi community ka jing mi jong pi na kani ru kan dei ka jing mi da ka jing chenrang ka men sem bat nang nei syakmat lesi la da dei ha ka jing sisya ngasngo ban pencelur ku munong yalam kan khampalat ya ka ka bangila syak penbor lani ke ga bangi la syak thok bar ya ke syak ga bangi la susyak pharep bangi le baraga ju ka poru ngisngo ban maham jur ya barok hot ki breu ki ba sedang bentep etmeu ki ba kila bakla baraga ju ka poru ngi baham yang sa sisin hadin ki jinglat ju samla namar hatuk sngi hap bentengkan namar ki samla ki dang don hap deng ki jing syak hajar tengi maham ru itu ki breu bla ju padia palat uthli ba fisngo ba ban snap jar nang ne syakmat
ai ka kot kan bisyar bakan le ka kamram ka badai bar ha ka ju ka por ba phin penrem madan madia nginum sya gi dikot ne shmat bar kane ka di ka sin ba khat do na mata jong piru lada pila balan ne shakmat aswa masenja kan no ka kam na ka le jungi ki dikot inon sai na ying pi tetangga ne hi kentin ngai soban ong mat chaprang Islam mat chaprang mat chaprang mat chaprang Islam UAPW dekat Belawan Sendran ini di para di sini menjasni gelalak nak along kata ke Jakashong ke sekolah ba bagi dekat juga TSU di Shongman Kapor di Akane Kapor Posko ba punya pertajam seisin ke Tintira juga seng macam perang macam perang Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani karukam shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya